你不要是白皮是谁 Let's give a hand of applause for the King of Kings, the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Siya nyanyi yung play sa isin palkom gigit so. Dan rekat lahang ni siya banyak sekali lang lambat pi lambat kiat keberat akan dikatakai baru kawai. Siya ngidan ayu ban ayat tu. Kita gajingu siya. Bak hamtam bani i ye kini kiat keberat kat ni kapan kemen palat yang i kadonu gajingi kum sekali juntra. Bak siya ko ban pi kini di lawai ki babha ki lawai ya ki bangila bet itu sembai bak siya ko ban pi. Kini kide siya kita kiban yang scam ani kita ki ba ni khmilinti ma ko ba nang pi siya lai kai kinadu bentarang kena but the leling tips scam kinum kan randian ko ba nang pi nadu khek berat ki bakat ni rita hadu kini khek berkat ni ko ba nang pi kini kila di bala ya ling ba kan ni paswa kata ngaro di weni di kena ki bala mentah kit zo mangayu uble siya bo pelong kumni yang ba dia barok lang ga po mentangi dor kat lang kumni siya ban sakri utra hot ngako apa nang pi lembat kek berat idan tang kejikman sudah bat ki non jisu si dan eruam tang kejikman bat tak dau jisu anuk sabhas pangkina nama upet ceki ui saya kejing iet ui saya kejikman bat ngatrai jisu mji kata kajing susi aki kenapa ngako nang pi bapet ngako mentaru tungi simentalang lembat kek berat ngako mentah pet jekin ngako pet jekina dan uiru ban susi ko apa nang pi tak dau Ginyar kian ka po menta khawar khoi kirki na kimna kimna kikan kimna kiba ka ba noi mita da ginyar kian ka po menta maybe ruwa ka po menta ngi simenta lang ni ruwa ki bot raw la ahi. Ephesians chapter 5 verse 19 tells us to speak to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. One, two, bring it on. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King. Once more, making melody, get on. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Thumbs up, thumbs, 1, 2, 3, go! Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Oh, thumbs up, 1, 2, thumbs up. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King. Okay, knees bent, thumbs down, everybody do this. Making melody in my heart. Lepas kita jumpa, kita bayar, hallelujah. Making melody in my heart to the King of Kings. Okay, thumbs up, knees down, thumbs up, knees down. Making melody in my heart. Making melody in my heart. Making melody in my heart to the King of Kings. Okay, elbows up and up, thumbs up. Making melody in my heart, yeah. Making melody in my heart. Making melody to the King. Okay, clap your hands and say making melody. Everybody sing it. Louder. Oh yeah, making melody in my heart to the King of Kings. Okay. Nata, lihat klip dulu kan? Come on, ha, lihat dulu klip. Yes, untuk lihat klipnya. Yeah.
you try. Yeah, roar you try. Yeah, roar you try. Ngip dia skopai pi baru hakani kapor, syaka kit zo praise, hai bangi yo bani lumlang bagi para kena kikun ki jong u blay, bani ban syakri ban syashkor di kaktien ke jong u. Na baka kaktien ke jong blay ke ong na artemati le nong ka balai kot bakan riu, baki jing to baro kilong bala persat mensim do blay. Bat kilong ki ba mentor ya ki jing hikai ki jing sneng ki jing penbet ka jing yang lamingi syaka ka jing penmelien ya ka hok baro kenang bangi ki bre ki jong oblay ngin yo ban long janai ha utrai bangi sngongo yo try jisu basa ji sen pat leng baka kids zo praise ngi yo ban ya don reng kat lep bat pi baro ki kids zo kids ban yo ban sha skor di ka ktien ka jong u blay amen amen. Sengau tenang na mani sengau kten jong blay. Kuat ban sengau story na ka Bible? Amen. Yang ngai ngibor gila ya up ya ka ban shashkor ban sengap ke ka don ka kten ka jong blay ban kran ha padeng ka jongi. Ma pite ba kten ka jong utraya. Ha ka Bible. La batai shibun ki ba blay u le. Blay u le ki kamba. Ule you blay? Ule ki kamba. Nang ta blay udai ru blay jongka jing pen kya blay jongka blay jongka jing pen kya blay jongi udai ru blay uba pelat blay balayu uba pelat but hakaniga por hakaniga smi ngili ban snap ya kawai ka jingja na ka Bible hei bala batai ya kata ka jinglong ka jong blay jongi ba udai blay uba pelat yangi. Ublay uba kumno? Ublay uba pelat yangi. Pitep ublay ladangi pulih na ka Bible, ka Testament ka barem. Ublay ula jid ikaway ka jat benriw. Banlong kita ki briw ki jong u. Kanong kemau di menu kita? Kikone you? Kikone you? Kikone you? Very good. Ublay ula jid di kini banlong ki jat benriw ki jong u ki briw ki bakar pang ki jong u de menu kikun Israel. Very good. But la batay siya pang kita ki kun Israel. Henry, kini kikun Israel kilalong meraw. Kilong you? Kilong meraw mut ki slaves. But ki meraw kilong ki briw ki ba? Like lut balong free ban lek kat ba ki kimon. Hoy ne Henry, kidan be hakai, haka hukum. Kidan hakai, haka hukum. Mud kisha I order bet. Order be ong, lekani, lekatai, rakatay. Haban order be namar kidi ki kikan rat ya kitaki, syakri lani kitaki, meraw. Ndai. Ya ka Bible la batai balaja la don haka wake up por baki kon Israel kila long meraw hakari ayu ano ngot kan mau hakari Egypt. Very good. La batai haka Bible ba haka wake up por ki kon Israel lani ki brew jongka Israel mo ki ba hiar pateng na u Israel kila long meraw hakari Egypt. Mano bale benyi ki kon Israel hakani kari Manu, hot. Manu, usim paro lani kini kinong Egypt. Kidan hakari you? Kidan hakari Egypt. Mo, kidan hakari Egypt. Bat kishale ben hakitaki nong Egypt. Tehaba ublay uyo baki breu ki jong u kishale ben ublay unsngau bahane undom netrai. Dom balay bikile ben yaki breu jonga. Tu ublay unwan yarab ne unum yarab. Unyarab hoy ne. Hot unyarab. Temen tapat ublay upa ya uwe ubreu jong u banwan ban yarab ban pelat yaki kon Israel nakari Egypt. Manu makan mau manu tau ubreu ublay ujiet ban yalam ki kon Israel nakari Egypt. Moses. Very good. Kesti beningkong Yohanes lenong beningkong dekat bahinyau kebaong ublay ulang kejing syai.
da ngiyat ha kata kajing syai kumba ulong ma u ha kata kajing syai ngidon kajing yaselak lem paralok hi bat kasnam ujisu ukhon jong u kapen khot yangi nak pop barot. Okay, walking in the light. Everybody singing. Walking in the light. The light of Jesus. Okay, no. Walking in the light. The light of Jesus. Okay, we are walking. We are. Once more to walk. Yes, we are. Yeah. In the light. In the light. In the light. Whoa, in the light. Okay, shouting, shouting in the light. Lot of Jesus. Shouting, shouting in the light. The light of Jesus. Shouting, we are shouting. Shouting, shouting, shouting. Where? Okay, Tom. Nani semua. Twisting in the light. Yes, hallelujah. Yes, everybody we are twisting. Oh, bilang pa. Oh, bilang mana ni? Ani sisian tu. Sisian bilang mana sisian tu? Twisting. Yeah. Oh, bilang pa. Wow. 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 Where? Yeah. Oh, in the light. Wow, we are in the light. Okay, apa high five, high five, high five, high five in the light of Jesus. Okay, high five in the light of Jesus. Once more, high five in the light. Yeah. Okay, say it. High five, high five. High five in the light of Jesus. Come on. High five in the light. Come on. The light of Jesus. Nanta. High. High. High five. High. Where? Dancing, oh dancing, come on, dancing, the kiss the sky, dancing, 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 we are dancing in the light, come on Shabbat, come on, oh wow, come on, yes, hallelujah, Jesus, where we are dancing, come on everybody, yeah. Kalaja ba ublay ula jet yau Moses banlong unong pelat yaki kun Israel. Very good. Tingil ngap. Ako akan nga por ngi bar iway piway ngili ban sha skor ban ngap ublay kumnu
ula khot ula jet ya Moses ban ya lam ya kini ki kun Israel. Mo ban pelat ya miki nakari Egypt. So are we ready? Yes ngap? Yes ngap? Okay? Okay, tengah kuat piru ha kani kapor, pin sya skor, pin ngap ya kani gajing tu kana. Syapang Moses bakum nu ublay ulaya lam ya ki kun Israel ha gajing ya lam ka jong Moses na ka jinglong maraw sya ka banlong ki bru ki balai lut na kari Egypt. Ngap ha kani kapor. Laja bahadin Moses ula pen ko ngu ya ka tien ka jong ublay. La pen ko ngu ya ka jingkot ka jong ublay. Ban pen mi no ya ki kun Israel na kari Egypt na ka jinglong meraw. Tia haka tu kopor ublay ula dap ong lupa manu besan syari kari Egypt haka tu kopor? Manu badai ruler, manu badai king jong Egypt tu kopor? Manu? Paro. Paro badai usim jong kari Egypt. Handai ublay uladap ong lupa yo Moses ba Paro unsyane syane ki kon Israel ban mi na Egypt. Unsyane sya? Sya. Ma sya. Hadu ba ublay unpa kat no tligi klam. Kanu hadu si pau tligi klam. Ublay laong ngan pen ka donut ka jong Paro. But Paro unom pelait da ka basuk ya ki kon Israel. Te kumta ublay ruong ngan wanra si pau tligi klam hakari Egypt. But kita ki klam kindai ki nadu basdang ka jing penlong snam ya ko Ma nang ta ban mi kita ki ksan ki jenren ban mi ru kita ki jakoi nak kata ko mot ban ban pendik mot kini ki kun jong kari Egypt kini ki breu barokin das ngoleng ngau pisa ya kita ki klam hadu ban don ru ka jingyap jong ki merat baro jong ki Egypt bat kum juru pitep kini ki breu hakari Egypt kidasha shitom ru daki to jauh mi ru daki to jauh hakamat ka jongki bat kum ta ter la mi ru sadaki put bat ka don ka jing pen shitom ya kini ki breu hakari Egypt da kum ta mo iwei hadin iwei ka klam ko beningkong ba ar balai ong lamat nga ba sao ba san ba reu ba nyau ba pra ba kendai kanu teligi klam la kanu menta la kendai teligi klam mo handai ublay meneu ong kanu teligi klam unpa sipo menta dang datang kanu kendai te menta sa ka ba las kadu las bandai sipo teligi taki klam skap ha menta ke kata ka klam ka ba sipo te menta ublay ong yo Moses ngan pa ka klam ka ba kadu ka ba kanu ka ba kadu number you ka ba number 10 ka ba sipo baru ublay ong shwaban pa dia kata ka klam ka ba kadu lani kata ka jingpen sitom ki Egypt ka ba kadu ublay ong yo Moses bagi kon Israel baro ba pidei ban pen kre hala ka yeng pen kre hala ki yeng jong pi ban pen kre ya uwei kun lang brod pen kre ya uwei kun lang brod but ya uni kun lang brod an le kumno haka pon manusia haka Bible mo haka Testament ka barem habab ki breu ki le pop ki ai jingknya jong ke ai jingknya jong ke ai jingknya jong ka pop mo ki ai jingknya ke ki penyap yu ki penyap ya lang brod lani ki merat ki semo ki penyap mut ki ai ke
Daki ot penmi you nak kita kimerat. Ki penmi ya ka? Senam. Da ot keti syek mi you. Mi senam deh. Da or da juntut da mong da mensaru syek mi you. Mi senam. Pang nam mi senam. Pang am? Ha? Pang am? Bat hang ni ruam. Ublay uong. Yau Moses. Pakaway ka yeng. Ki Israel baro. Kin pen krek yau way. Lang brod. Kun lang brod. Henry, yau tahu kun lang brod. Kin habban ya. Lem no. Habban ot. But habada ot mi ayu. Kami ka senam. Henry Moses uang iki ya kata ka senam pat. Kin lem no. Pitip. Kin ya ta. Kin le yu. Kin ta. Kin ta hai. Ha jing kang yet ne. Ha jing kang yang ne. Hai. Ha kata ka jing kang. Mo na baki breu ki rung kimi. Hapo bat syabar ka yeng. Haba pirung ha yeng pirung na jing kang yet ne. Pirung na jing kang bai ne. Tikum juru Moses ublay ulaong lengba Moses ikikun Israel ba pinya ta ya kasnam ka jong utau kun lang brod hakita ki syaukat mo haki syaukat mot hakamon bat kadiang jongka jingkang nang tapat umdai banta tang hakamon bat kadiang jongka jingkang handai banta ruha jrong hey ha jrong ru mo banta na jrong bat na syakamon bat kadiang jongka jingkang mut kandon ka jingka jongkai jingka jongka senam pitep tani ka klam ka bakat do lani ka jing pensitom ka bakat do de ka jing yap okay ka jing yap manu ban yap hang ne pitep ublay uong ngan pa ngan waniyat hari Egypt ublay uong kumno ngan yat mudur ublay uliam nu ha Egypt wan yat akapon mit bat haba uyat haman la ka yeng ki badon ki kun shinrang ningkong kin yap lut jayu ki kun shinrang ningkong kin yap Henry ublay u eje no ikini kinong Israel na kinong Egypt na te tharai ublay un penyap ikon Israel andai un penyap tang ki kon jong no kon jong ki nong Egypt te dei namar kata kesnam kon lang brod la ta hayeng ki kon Israel ne ki kon jong Egypt ha ki kon jong ki Israel mo kita ki yeng jong ki kon Israel te kum ta la ja ha kata ka met kum ba ublay ula da biatu lupa ula waniyat akapor met pada ba waniyat nakapor met longkum kata ka serniu ka ba dum baryat nakaway ka yeng syaka way ka yeng jongki Egypt bat kat shaba kaneka jingdum ka yat hangta ka don ka jingyam ka jinglenyar balik ki yam ki lenyar jayu hakta ka yeng jayu namar la don ba yap dai namala don ba yap bat kila yam kila lenyar Henry haka yeng ki kon Israel don ka jingyam don ka jinglenyar balai namar ha ka yeng jongki umdan kai jing yap umdan kai umdan jing yap dai namar kata kim yam kim lenyar namar don kai ha ka jing kang dan kai ha jing kang don ka snam good kabamot hey badon ka snam hangta ka jing yap kala bandrung ne kamla ne bandrung no habadon ka snam umla bandrung ke ka jing yap te hang ta ngila shem
Baka snam jong nu kala pelaj kini ki kun Israel. Ka snam jong kun lang brod Very good. Sam lenong ka bapra dekat ka baar na ka sento jong ki khelong parki banang bun mela pens kham ya ka bor laba unong yele yami nang bamen penjajan ya unong shon ba ya kino penher khot Ya ka tin trong u blay Habangi dem bat ko ya u blay Sit ngay bật ko mo borong ni wa sa no ngay bật ko ya ka tin trong u blay Sa jing ma jing is there Habangi dem bat ko ya u blay Oh chỉ sa jing ba jing ma jing is an egg It's steady Jing ma jing is an egg Nang nu na sintur jong nu na sintur jong nu Waya na ki sintur jong ki kelong Maki Nela wins kabia kabor Ban pedramia udang son Ngeliaro Ilayu Ingin pentau lagi seruan Yang ngomong Hallelujah ya Utrai nang tal sakit dah sentur kena Naki sentur jongki kelong Mela pins kami ya kabor Pan pendram ya unang sun Inayu Ngeniano Yami Ngin berkau lagi jeruan Ilayu Ngin Hallelujah Utrai Okay Way our lights out Ngin berkau Yang ngin trong mulai Habangi dem ko Siksin di bagai biko ko Kiwasan ng po no Ngin berkau Yang ngin trong mulai Si sa jing ma jing stay on it way Habangi dem ko Ya ublay Jing ma jing is an egg Let's go Okay Hanu Nagsitur jong no Wajang situr jong no Nagi situr jong ki kelong Maki barang pun Nela pens kami aka Ban pendram ya no Ban pendram ya unang sun Wajang Ini aro Yami Ngin berkau lagi jeruan Kita bikin on hali Hallelujah Oh hallelujah L'ambiance qu'on des ciels Hallelujah Hallelujah Roy try hallelujah But haka testament ka bathamai ru uji su wan haka ni ka perthai ban lam no. Very good. Uji su wan ban leyo ni perthai ban pen im. Ban pen yap ne ban pen im. Ban pen im. Om ya ka ban pen yap. Hang ni ru ada ngi pulia na Exodus lenong ka ba cutway. Ngi pulia na ka kitab ayu Exodus lenong ka ba cutway. Mo lenong ka ba cutway. La batay sepang kata ka kelam ka ba kaddu bau blay ula pa ha ka Egypt. Bat kay kata ka jing em na ka jing yap. Jing yap am bawan rung. Haman laki yeng jong kita ki yeng jong ki breu jong ka Egypt. Bala penyap di kikun ayu. Penyap kikun ayu. Kikun banding kong ne baar ne bakado ne. Kun shenrang ne kentai ne. Shenrang am shenrang ba ningkong. Blay ula penyap lut di kita baro. Henry hakata ka yeng bayo i ya ka ay. Hajing kang dan ayu ka snam.
Hakita kiyeng hei bahaga jingkang palayo i ka snam ka jingyap kamla ban reng. Very good. Kum juru uji su haba wana kaniga perthei uwan ban emne ban yap ne. Ula uwan lupa ban yap. Uyap hai halor ka dengpna. But kini ki sipai haba kita dong ki som ya uji su. Kami ka naka krong jong u kami ka snam. Kami ka snam. But pitem katahi ka snam ka jong u kun lang brod balak pen ya ki kun Israel ha Exodus lenong ka bakat way mo mentapat ka snam jong no ka pen yang snam jong u Jisu. Bad ngiyo i hang ne ka jingya serim ka snam kun lang brod balak pelat ya ki kun Israel. Kadika juga snam ukun lang brod u blay ya uji su la khadway kun lang brod jong no jong u blay ma uji su udei u kun lang brod jong u blay bat ka snam jong u ka pen em na ka pen yam ka pen em hanwe ngi don kam ban yo ine ban buri ene kata ka snam kini ki brio ki ta hai hajingkang ne kita hakamra jongki ne hakamra thiane. Hey? Ha? Jingkang am? Ha main jingkang am? Very good. Hey? Ha? Main jingkang. Kumba ong irimi. Di ban? Buri. Kumta, siapangu Jisu, ngihap ban buri ne ban yathu ne? Good. Ngihap pan pau ne am bangi iye jau Jisu. Ngihap ban yathu ne mikiway banganget ha u Jisu. Good. Ngihap ban yathu nem syaki way ba ujisu ulawan ban yap ya kaban pen em yano ya ngi. Amen. Kani kadika ktien ka jong u blay ba u blay uong ba pidon kam ya ka snam ka jonga ban yolat em. Ngidon kam kay ban yolat em ya ka snam jong no. Jong u kun lang brod badai umrat ne, badai kun lang berat ublay ne. Kun lang berat ublay. Bakar teng you tahu kun lang berat ublay? Jisu. Very good. Ngilay ban ay ngu utra ha kaniga por, ba utra u ay ngi kaniga ktien. Ban nganget kaniga ktien kan longka, jingker ku ya pi iway, baro ki basyong ha kaniga jaka, ki kids o kids. Bat fin kin mau, badai ka snam ko jong utrai ublay u Jisu Christ balak pen im ya uway ubreu baro jong kanika perthei badai na markata kumba kini ki kun Israel kila pen pau ya ka snam jong ukun lang brod da ka bata hakitaki jingkang ki jongki ai ba manga bat mapi bat mangilang baro ngin pen pau ya ka snam ka jong nu jong u Jisu haka jing im ka jongi. Bat kumnungi penpau kata habangi pla syapang jong no. Ngi pla syapang jong no. Syapang u Jisu. Na ba Yohanes, Gospel Yohanes lenong ka balay, dekot ka ba kat hendril. Ko ong kumno tengini ong lah kan ka puang nganget piru pipitep lalal nda de kanika dekot. Ngini ong lang bat ngangin ong Yohanes lai dekat ba kat hendril. Na ba ublay ula it kata ya kapertei kat ba ula aitino yala ukun ba kamarwe. Ba u ru ubanget ha u onom jotshu Henry unyo kajing im bam jukut. Amen. Nganget kanika ktien kan long kajing mentoy kajing hikai ngi we pi we. Nangai kan ma ban long ru ki kena ki bam pla ya ka kerteng ka jong u try. Ba pin long nuksa ha ba pi dan ha ba pile cha school haba pidan haying la pile cha jing shakri pidan hajia seng pile hang no ru kan mau Bapin plabe chapang u Jisu. Amen? Amen? Tingin leban ay ngo hakaniga po, leban duway.
Everyone join your hands and close your eyes. Ngile ban duai lang ha kaniga por phila ban snok ti lambat ni. Join your hands and close your eyes. Kini duai lang ngin ong try Jisu. Iwan ban ai ngo yame. Ya kaniga htien. Kabamila pan sngo shangi. Try. Kumba mila ajit. Bat mila yalam. Ya Moses. Banlong. Uta. Unong yalam. Haga jingim. Ki kun Israel. Ban penmi no ayaki. Naka jinglong merau. Naka ri Egypt. Shaka jinglong. Ki brew. Ki balat lut. Ki brew. Ki bashakri. Bat ki ba mane. Yame. Try. Ngidwai. Me pendon kam. Yang ngiru. Iway pe iway. Banlong. Kita kinong yalam. Haga jingim. Jong ki brew. Ki babun. Laha ying. Laha school. Laha jeseng. Lahang nu. Bangidon. Ngin pla. Ya ka kerteng. Jong me. Bat ngitip ru. Deka snam. Jong ukun lang brot. Balak pelat im. Yaki kun Israel. Naka jingyap. Kumta atrai. Mami. Uji Yesu Kris. Ubalong. Ukun lang brot. Jong ublay. Bala IT no. Yala ka jingim. Yala ka snam. Banlong pat. Ka jing pen im. Yang ibaro. Kibadon. Haka pertay. Try. Ngi pediang. Ya ka ktien jong me. Kan long ru. Kadau. Jong ka jing pen thamai. Yangi. Iway pi iway. Ngi ai ngo yame. Ya ka snam jong me. Haka tengu Jisu. Ngi duai. Amen. Haka ni kapor lada donru na preng jong pi ki bapang ki bashitom. Pin kam kenti ka ktien ka jong ublay. Namar Isaiah san po lai ka dekot ka basan ko ong. Dailing ba ka jing-jingim snam ka jong utray balapan kya yangi. Pin kam kenti, pin bukti ha kita ki benta ba pipi don jingpang jing shitom. But ong try Jisu nga nget nga duai. Bat nga pediang ya ka jing pen kya ha ka met ka jonga. Na ba ka ktien jong me ko ong. Dailing ba ka jing-jingim snam jong me lapan kya yanga. Amen. Pinong tangkum ta pin duai utrain pen kia ipi iway pi iway. Ba utrai dan ya pendon kami pi ki kena ki hep ki baret baro pinay long nuksa ha pedeng ki parlok ki jong pi bat hayeng jong pi hang no pi lej utrai Jisu dan rengkat lambat pi un kerkuye pi. Aduk bangi daya syam biang bat pi haka way pakaktien story from the Bible leng baka kids the phrase try kerkuye pi baro pinay long ki kena ki ba start bat ki ba smart haka ktien ka jong ublay bat haka jing duai how try Jisu nang ne baro ki kids ngini ong no bye. Ya ane senang bakat sanda kal bakana kumba kepala jangan kumta ngarungan pi. Jisu Kris uit yang naka Bible ngatepa kibaret kilong jong lagi bukan mau. Saya Yesus Kristus ia jangan ngerwajang. Yesus Kristus ia jangan naka Bible ngatepa kibaret kilong jompu
roha hoot. Jangan the Bible kita Saya sing kami osno Jesus Kristus iya jangan. We are lights of Jesus Kristus iya jangan. Naka Bible. Kibaret kilo jong lagi plot Natong jam hoy we are light One, two, three, go. Jesus Christus ikangan naka Bible ngatekan kibaret kilon jauh laki lot klana. Say it. One, two, three. Jesus Christus ikangan naka Bible ngatekan kibaret kilon jauh laki lot klana. Bible banga kalong kakti kaya lap ya nokum tuh kaya lap ya nong pen MK perfect okay kabai berkabar berbangai okay kabai berkalong kaktin ublay syamruha kabai pengenong syamruha kabai saya sin syamruha kabai syamruha kabai kacing itma ublay girwal jang kabai Hallelujah. Chua bangin wai no kan pensngo ya pi nakasam kedai pawe dekat beningkong. Uta ubasong hakajaka bare jong ubah kletam unyoy ene hapok kajingka jong ubah dan bor baro. Kublaish bun utra unkerku ya pi baro. Bye.